him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let Kejimpuli nak siti benengkong Yohanes Bakun kalenong baar kedekot kebalai do bakat wei dakani nila mensu kumen mengitu yau Yesus Kristus adangi rakhe ki hukum jungu utau bo ong ngai thu yu hendrai ko ngo ki hukum jungu ulong balam ler bat ka jing shisha kam don hau hendrai jaru ba sumari ka ktien jungu hau ta da shisha ye ka jing ye ublai la penjanai dakani nila mensngau skem mengilong hau uta uba ong wo yai sa hau udai ban yem hagaju karukom kumba mau ula yem ko ba ye ngam tho api ya ka hukum ka ba thamai hendrai ya ka hukum ka barem ka ba philadon na do basdang ka hukum ka barem ka long ka ktien ka ba philayo sngo la kum taru nga tho api ya ka hukum ba thamai ka ba long ka ba shisha hau bat hapi namar ka jingdom kala jano bat ka jingshai bishisha kala dat dan shan utau ba ong bo don ha ka jingshai hendrai ushon yalau para utau dang sa ha ka jingdom utau ba i yalau para uyai sa ha ka jingshai bat ha ka om don dawi e ban jinthon hendrai utau ba shon yalau para udon ha ka jingdom bat uyai ha ka jingdom bat tip sha e ulai namar ka jingdom kala pen matla yaki khmat jong u ka ktien jong utrai kasam ka bakhandai phun riu to ki beneng ken chat kemen bat ka perthai kan kemen Terwai ke jingruai batamai hau turai ko perthai baro terwai hau turai tu kerkhui ka kerteng jongu to ki beneng kin chat kemen bat ka perthai kan kemen to pen benai ka jingpen em jongu man ka sngi to ya thu hapdeng ki jai ben riu ya ka burom jongu bat ya ki jing phala jongu hapdeng ki paj ben riu baro to ki beneng kin chat kemen bat ka perthai kan kemen udai utrai kain bala thau ki beneng khmat jung u ki don ka burom sim bat ka jing I phieng ka jing khlain bat ka burom ha ka chaka kentang jung u to ki beneng kin chat kemen bat ka perthai kan kemen ka jing pulina ka gospel ba khoj kat kum Lukas ka lanong ka baar ka khot ar pu ar do balai pusan habala poi ka sngi bakin pendep ya kariti jing pen khoj ya ki kat kum ka anyu Moses ikmi ki pau Jesu ki lara ai u sa Jerusalem ban IT ya u hau trai gambala tho ha ka anyu trai ya khun pran sngi baro en sakhot u ba khoj hau trai parban terwa ka jing knya kat kum malabu ha ka anyu trai da kilang dekur si jur na artali ki khun paro Tela don ubriu ha Jerusalem bakarteng usimian lalong ubriu bahok bat ubatip blai ubala khme lenti ya ka jingpan em ya ki Israel baru mensim bakhoj ula don ha u wala yok tin na mensim bakhoj ba on omiam lem dawi Ishua ya Kris jong utrai da ka jing yalam mensim ula lech ka temple bat haba ki kmi ki khba ki lawan ra ayu khunlong Jesu ban le u kumba dawa kariti jong ka an ula kan thop u halagi sankti bat ula yaro e blai bat ula ong ko trai menta to sha bu shakri jome un lech ha jing suk kat kum ka ktien jong mi na bagi khmat jonga ke le I ya ka jing pan em jong mi ka ba mela pen kre namar ki paj ban riu baro ka jing shai na ka benta ka jing pan pau ki gentle Bana ka benta ka buram ki pa Israel jong mi ukpa bat ka kami jong u kilalengo ya kata ka bala kren shaphang jong u Simeon ula karkhui ki burla ong ha ka Maria ka kami jong u kami yaw ni khun long labo na ka benta ka jingjot bat ka jingman bha jong kibun ba
hai Israel. Panagabanca kadak ya kaba insakren persya. Mat kawai lam gandung selut ya kado nurut jang piru. Bakum ca en pen pau ya kajing perkat bari nabun kido nun. Ke gospel jang utrai.